kalong ke bapun dia mensem na kementa ki babon ki nong rep hapo jong ka dong ka thain mau kerwan khamtam ki nong rep ha ka thain chileng kum ka shnong penden mau ram ha mau sep rang di kheu bat kiwe ha ka ba nadu ki snem ki belalei ke lakmi lenti ba ka jingwan poi jong ka skim na ka sarkar kan pen poi ha ki lengkha kan salong ka jingkar khu henry mentapat kalong mar khong pong uba Ferdinand Lengkhoi President jong ka Hills Farmers Union jong ka mau kerwat block habakren hakilat pathai khubor ulaong bakila bo i ki paip ban pentoy syaki lengkha kaba la anta nadu kisnem ara jarpra henry hadu menta kini ki paip kusudon tangha upaip klem ki nakaliang jong ni kinong susnong bu hojo atap nya kulo mengalam jong ka seview jong blog ngakipat yok sukar magade ban pikam naga mata kecil jong murat namar kan nega skim jong kan nega ban penlar ban poi hagi chnong kamtam hai kiling kharap las lembak ke nado na kanong ston jong ka irrigation department ke nano ston ki shat ki ai matrikam apo mairang division pinagaliang ka mairang mentang kam trikam shu chatno ha ka water resource jong ka mukruan ke sokman tu kata-kata bang leyo ya ka fes ka bajantam bat ilalek bani kendu ro ya engineer hagin isna balale bat nagaliang engineer lakular panle ya kam ban pai hakelang kharet hanrei ka jingkolar jong pade ka chulong tang ban thame yangi ipai ba no rep lan ne tang ban chular kai yangi no rep ban poi ka ta ida trang hi dik ba ka ne ka jaka jungi kamtam ka ne ka skim jong ka panan marmha ka ba projek ha wara ka sarkaro dinrei nagaliang jungi kitraisnong ibala sa jer bala poi yagni pat hado ki jaka kam ju poi war khandero ngado kapor ba sna ya kini pat kini pat ibatan ya ka nado na nagawa kunci ha keteng juga skim juga panen mermha lapan poi yakin ki pai ha po ka snor rikhau ha mosep bat ha ki pantha jong ka nofri kunjo ke ke baso kumen hadu kata ha keteng juga snor panen mermha yo gani skim nrai kene ka skim tang pai ka skim jong pai ka skim nirang kami ko nde ban chubo yo pai tang pan itu hag sarkar bro ko wei ba ya ka panen muram ha nilate de ki klur len de ki pholak tengka nisosarong ka sarkar ba ka panen ha ka yo da ki lak tengka nrei kata ke jeng anut jong sarkar pade kalong tang hasun tang haklau chutruwa kai ya ka snong kumbatruwa mit upai ki khun boong la yap dikha tikane ke ka ba pasusi pedu kata ya ka snong jumi bat ngilap abang isorbe ya bro shinter ngadu katulong hadu berpoi hagi snong ngilap baki pai ki babun bha kim don show tip na ke daw nim la ban tip yo le se ke de da liang ka department na po yang mo ruat le se ka kitno ikani pai bom i ler khaw naga daw jong bom pai ki ka hakiling kharap ni ngintip na ka daw ba ki pai kim don show ngakan pat ek sarkar buram apa piu ba ki no rep jenjar man kapor spang ka ngamar ban rep yo kuba ban rep dokha ban rep isiar ban rep isniang
kino jingrap ki bapen mentoy yangi hang ne gadong gathany kamtam ha ka penan murmha ka ba ka sarkar kle itho ban bo igni pai binong kam kita ki jingrap kirap dok ha ka bapen roy hadu kata yangi ban ai ba mandi ya ki ngasem ban sai ki ngasem binong kam ya sarkar bakan pek nang ni sikmat nomar ka beneng las dang terkhong sobha ban wan jungo dul ki jong ki kmat lada kita kino pek di bawah ban pen poi ha ki snong ki thau jungi sobha ya raplem ban pek ya ke chi jungi kino rap yong kam ban rap yo juhur chep yo kam ko lada ngirap ikene ja jing rap in kam ko ya ti ya kmat jong ki ka sarkar ba pire ban raplem ban pek lem ya ke chi jungi kino rap yong kam sibun ya ke jing trelang jong ki parni ke snong ka thau kam hadu kata ban pek yela se kidon kino ki chaka ki bakam ya kendo yang gi breu ko snong ya ga dong than ke jungi nang bangila ban penbah ban pai ko daga basuk non ne kram chi ha ke lang kharem jungi ka jenjar aba ka ban chung yau jhur dei tang ka perliur no dei perliur la bon tang uslap wa penjot ya keling kharap haga portelang pade cisen bal arang ka beneng haga ni benai no bombar hado benai ne ka kam tan su ladang itung jhor jhor yak namar ka kam don mar long terkhong raw ba hadu kata ka leng kha jumi sini ni IT ha ka department bahkan peklem ya kecil jumi kino yung kam sibun ujhur yung kam sibun ki jingri jingdup lemba ka ti ai ka ti kamon kita diang ha ka sarkar bahkan piklem ya kecil jungi nalyang jungi kino rap bomban se nihap ban ya kendo ya kibreu pek kamtam wat jongka distrik ro bagane peklem ya kajik jongka tong thang ke jongi binong kam ya kibreu kibapek ya kaduk kasuk jongka snong ka thau binong kam ki perlok lane ki niki keseng nongrap jongka distrik ban ya pertalem hakmat sarkar ban wanra kejimutoy yung nongrap uba nikik ban poi ko haksin thau ki jomi akilang kharap ki jomi na punkan mau sarkar ba lada kasibuk kai kan gi pak kan gi jaka jomi chupun wit wat kimrat kimreng bon kel ayap naga jisa nadi terkap hagin gi pai ka bomut ba ka penjot yau no rap jungi ten aliang jungi no rap nada kamla ban lai bomban se yahap le daga wei pat kalti ban penkidit beriu wat ya sarkar ai bak sarkar kan peglem ya kan gi pat jungi ngai yang ni marwei ni bobon ba mata kira lek segelengka ngawan ne lembaga support ke jongki beriu yang ke snong thau support jongki marjan marpa ki bro na ne dong than bakum no la sikata ki snem dom se ki bro rang ba ban ya pesngolam ha sarkar spang ne ko ban sibukai ki pai gablong tik kum kataka jakabat niak ya kimrat kambrang lembaga ne ke jingbu ki pai ha ki lek sikin di IT khmat ka sarkar ba ka ban perkhat lem maderap lem bat insa sim dagoi ka senjam ke batang lada ke sarkar kam jus ngap iya ka jing pesnyong jing